Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ki kmie ki kpa ki la ujor da ka ejahar sha ki pulit jong ka Mawryngkneng Police Station halor ka jingjah rngai jong u samla Dapborlang Kharpran na Anjali Shillong ha ka por ba u dang thmu ban leit phai sha la ïing ha ka shnong Pawmura naduh ka 19 tarik u Nailar 2023. Ha ka por kumba 7 baje janmiet katba u dang ap kali ban leit phai sha la ïing na ka jingwan bylla na ka thaiñ NEHU. Katkum ka ejahar, ka kmie jong une u Dapborlang Kharpran, ka Kong Shailinda Kharpran, ka la kyrpad ruh ïa ki briew kiba ïohi ïa u khun jong ka ban pyntip lyngba u phone number 8131904490. U Dapborlang u don ka jingjrong kaba 5 phut eiei, u shñiuh uba ïong, ki khmat kiba ïong, ka dur khmat kaba shai. Ha ka sngi ba u jah, u Dapborlang u phong da ka patlun jeans rong blue ba la blad rong, ka sopti rong blue ba teh ksai bad ki slipar.